Ka seng samla kur Lyngdoh Nonglait Central Body ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingïaid kjat lane trekking na Markham shaduh shapoh Law Kyntang jong ka khlaw Lyngdoh Nonglait. Te mynta ngi dang mih nangne napoh Markham ban ïaid ter ter shaduh sha kane ka Law Kyntang, ngam tip haduh katno ngin shim por mo. Don kiba ong kumno kumno kane ka jingjngai ban ïaid kjat ka lah ban shim por ïa kumba 15 kilometer ei ei. Te peit kine ki jaka ki long kaba itynnad haduh katta katta. Wow, ym pat ju lap ïa kiba kum kine ki jaka hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Ngim lah shuh ban tip haduh katno ba ngi lah ban poi. Katno ngut ki ban poi sha katei ka jaka kaba la thmu, ngi hap ban hiar ïa ki thip, ïa ki riat. Ngi hap ban kiew ruh ïa ki thip. Kam long kaba suk ïa ki pojat ki jong ngi ban ïaid ïa ki khoh ruh ki khoh ram. Tang ba wat la katta ruh ngi pyneh hi triang ban pyndep ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi pyneh hi triang ban ym kynran dien la jia katba jia ban ïohi ïa ka jingitynnad kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa ki jaka ka Ri Khaiñ Lyngdoh Nonglait. Ki samla kiba long ka lawei na ka pateng kaban wan, ki la kut jingmut ban pyndep ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Dang ïa bun shadien ruh dang bun. Mih nangne na Markham. Ngi la mih nangne na Markham, te ngin leit sha Lawtun Mawklei. Shatai. Peit hangne ngi la pyrshang ban kiew sha une u thip. Kane ka bynta kaba itynnad ma. Wow, pat ju lap. Peit seh kine ki ranab lum. Long thik kum ka snep dkar, kum ka snep kyrbai. Wow, kaba U Blei u la bynta kyrpang ïa kane ka jaka. Kano ka long kaba ithiang ban peit ïa ki jingphylla ki jong ka. Kat haduh ba ka la pynshoh bieit hi ngaiñ ïa ki khmat ki jong ngi iwei pa iwei kiba ïoh ban poi sha kane ka jaka. Kano ki jingphylla, ki kam phylla kiba U Blei u la leh ïa ka Ri Lum Khasi ba ïeit jong ngi. Khamtam eh hapoh jong kane ka Ri Khaiñ. Ngi la thait bad kumta shipor ngi pyrshang ban pynjah thait ïa lade. Bad mynta ngi sdang ban hiar biang ïa kane ka riat bad ban poi shatai sha shiliang jong kane ka wah. Tang shu la poi hangne ngi la sngew pyngngad her na ka jingthait jingjrem bad ka jingshoh jong ka sngi. Hapdeng ka jingtlot bad kumta tang shu poi hangne ngi la sngew tngen ka met ka phad. Ban pynjah thait ïa lade la loit noh ïa ki juti. namar ba ki la jrem palat. Kumta ngi la pyrshang ban ïalehkai um, ban ïa jngi, ban ïa ngam hapoh jong kane ka wah. Wow, katno ka long ka jingmuja. Wow, paralok, katno ka long ka jingmuja. Bye. Wow, la shit palat, la jrem hi jai. Tang shu poi hangne, sngew ba la kham ïoh bor, kham ïoh mynsiem. Tangba namar ba ka la dei shiteng sngi, te ngin hap bat se, ngin hap ban ïa bam shuwa hangne. Te ngi la ïasei ïa ki ja song ki jong ngi, kiba ngi la ïarah ba la ïa kit. Mynta ngin hap ban kit shuh ha ka met, kit noh ha ka kpoh. Hap ban ïa kit noh ha ka kpoh. Oh, la khia palat, la thait. La pynleit jingmut sa tang ha ka bam. Khui. Tangba katno ka long kaba sngewtynnat, kaba sngewthiang, kaban pynsah jingkynmaw shi junom, kaba ngim poi pyrkhat ban poi ha kine ki jaka. Wow, katno ka long kaba ithiang, peit seh ka jingwan dur jong kita ki jaka. La i kumba la shna khnang. Peit. Mano bym kwah ban poi hangne? Wow. Ka da ithiang shisha. Ki briew kiba shong ba sah hangne. Peit kane kawei. Wow, so nice. Beautiful. Wow, scenery ruh kaba ithiang shisha. Ki briew hangne, ki dei ki briew kiba la nang bha ban rep ban riang. Kumta khnang ban lait na ka jingshah rong noh, shah kit noh ha ka um ïa ka khyndew kaba bha, bad kumta phi ïohi ki shna ïa kiba kum kine ki kper ki lyngkha kiba long terrace. Wow, it's beautiful. Nga tharai ba ki nongrep kiba rep hangne kim poi pyrkhat ba kan itynnad haduh katne kane ka jaka. So nice. Wow. Te mynta ngi la nang ïaid shakhmat. Ka jingshoh jong ka sngi ka la long hamar shiteng sngi. La sngewking sa ka khlieh. Wow, tang ba wat la katta ruh ngi pyneh hi triang. Mynta ngi la kiew shane sha jrong. Sa kaba ngin poi artat, ba i la poi hangne hapoh Mawkyllei. Ka jaka kaba itynnad bha kaba ki la shna. Lada ba don sa ka um lei, por lyiur te ka lah ban don ka um. Te hynrei namar ba mynta kine ki bnai kam don um. La don ki um la itynnad. Ki ïing kiba ha ki por mynnor ka pynkynmaw na ka bynta jong ngi bad ka mynta. Ngi la poi hangne hapoh station Mawkyllei. Ngi bteng ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi ban poi sha ka jaka kaba ngi la thmu ban leit. Ai shim bynta lang naduh ki khynnah kiba rit, ki samla rit haduh ki samla rangbah, ki riew tymmen, ki longkmie, ki samla rangbah. Wow, hapdeng jingshit jong ka sngi. Tangba ngi dang ïa bteng hi ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. U tieng duh, u shan duh, ki long ka bor ïa ka jing ban ïarap ïa ngi hapdeng ka jingthait ka jingjrem. Lam don ding duh te ym tip shuh. Tangba wat la katta ruh ngin pyrshang hi ban ïaid stet. Mynta ngi la poi hangne ha kane ka jaka, kawei pat ka jaka. Te nga sngewsih balei ba imat ki briew kim pat nang pat tip, te ki ïa pynjot noh ban ïa kine ki jingthoh. Mynta ngin rung hangne ngim tip kaei kaba ki nongïalam kiba shakhmat kiba la ïalam ïa ngi hangne, tip ka don kaei to ngi hap ban rung hangne. Wow. Kane ki ong ba ka dei kata ka khatar jingker khatar kynroh kumno. Te ka jingtip kaba kham bniah phin sa leit ban ïakynduh ïa ki riew rangbah kiba dei ban peit hangne. Oh, ka jingïaphylla. Ki ong ba ïa kane la leh da ki kñi, ki longkñi ki jong ngi naduh ki por kiba mynhyndai hynthai, kiba la ker ïa kine ki mawbah, ïa ki la pynlong ïa kane ka kynroh, kiba la kynroh wei hadien wei. Wow, ngi la shu ïa peit lyngngoh, la shu ïa peit lyngngoh lut baroh ïa ka jingphylla, ïa ka bor kaba phylla kaba ki longkñi ki jong ngi ki don. Peit seh, ym lah mutdur, ym poi pyrkhat ba kat kine ki maw kiba heh kumne ba kin rah ban kynroh, ban buh uwei hadien uwei, ban pynshong uwei hadien uwei pat kat haduh ban ïoh ïa kane ka kynroh, ka kharai kaba heh, kaba maïan. Ki ong ba hana ka dang jylliew ka kynroh shapoh, tangba na ka daw ba la slem palat la tep noh da ka khyndew, peit ka la tap noh da ka khyndew kumto. Te nongbatai la batai, la ïeng ha khmat ban batai ïa ka jinglong jong kane ka kynroh. Peit seh, la buh wei hadien wei, wei hadien wei. Ym dei ki maw kiba rit, hynrei ki dei ki maw kiba heh. Ka bor phylla jong ki longkñi ki jong ngi. Wow, haduh katne mo. Wow, nongbatai u la batai bha. Bad ki paidbah ki la ïa sngap hajar. Katno ka long kaba ithiang ban peit ïa ka jingmaïan jong ki briew kiba mynshuwa. Tangba wat la katta ruh ngi hap ban bteng ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi ban poi sha kawei pat ka jaka. Ki ong ba hangne kham shakhmat nangne don sa uwei pat u Giant Rock, Mawhiang. Te hangne ngi hap ban rung lyngba kane ka krem. Ïa kane ka krem la pynlong da uwei u mawbah uba heh bha. Tang shu poi hangne kiba kwah shon dur ban sahnam ki la ïeng ban shon dur. Namar ka jingiphylla jong une u maw. Ban pynsah jingkynmaw ïa ka jingwan poi kaba shisien lano hapoh jong kane ka jaka. Te ym pynslem ngi hap ban rung napoh jong une u maw. Ngan hap ban rung nangne shatai. Wow. Imat hangne tharai ki pynlong ïa ka dorbar Lyngdoh Nonglait mynshuwa. Wow. Kaba heh bha kata ka krem ruh. Ngin bteng ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Sa tang khyndiat ngin sa ïoh ban poi ha u Mawhiang. Ne la poi hangne. Te kiba la ïa kiew ruh ki la ïa don ki thie kiba dang ïaleh ban kiew. Wow, tangba kaba phylla ka long ba wat la u dei u maw uba heh kaba baroh ki paidbah ki lah ban kiew hangne. Kat kiba wan kai hangne ym don jingeh, ym don jingwit. Naduh ki khynnah, ki kynthei, ki tymmen ki lah ban kiew ïa une u maw. Peit. Da kaba suk lah ban poi ha kliar jong une u maw. Giant Rock. Tang shu poi ha kliar. Khriang sawang. Ka jingitynnad. Wow, ka jingithiang. Ban peit ïa ki khlaw kyntang, khlaw lyngdoh, ki pynthai kiba ithiang jong ki nongrep kiba smat, kiba sting, kiba khie dang step, kiba wan da miet. Wow, ka jingphylla. Te ngi la kiew hajrong jong une u maw. Ngi la don hangne, ngi la ïathait, ngi la ïajrem, ngi la ïashongthait. Tangba wat la katta ruh namar ba ngi poi shisien lano. Bad kumta ngi la pyrshang ban pynsah jingkynmaw da kaba ngi ïashon dur, ngi ïaring video. Bad da kaba ngi ïoh ban ïapeit ruh kylleng sawdong. Da kaba ngi shu ïapeit ïabieit ïa ka jingphylla jong kane ka jaka. Wow. Katno ka long kaba ithiang. Peit seh. Ngi la shu ïapeit sawdong sawdong. Tangba hangne ka jur bha ka lyer. Lada ngin kiew hangne ka jur bha ka lyer. Ym lah ban ïeng slem. Ka jur palat ka lyer, peit. Ka kit lut ïa ki tupia ruh. Wow, la rah ïa ka tupia. Shano kumto. Ki para kur ki la ïarap kumno ban pynkem ïa ka tupia. Don bok ba dang ïoh. Wow. Namar ka jur palat ka lyer. Te ngi hap ban sumar, hap ban da phikir bha ïa lade ba ngi kiew halor jong une u maw. Giant Rock. U Giant Rock Mawhiang. Te ka don la ka jong ka khana. Phin sa leit hangne. Sngewbha phin wan seh ko ki paralok. Wow, ïa wan seh hangne. Ba phin tip ïa ka jingphylla kaba don sha lyndet jong kine kiei kiei. Nga ruh nga la pyrshang ban shong aram namar ba la thait palat. Ym sngew don kyntien shuh ban batai. Te nga la shu shong aram. Ki ong hana ban phong da ka sandal kham sngew suk ban ïaid. Te wat la katta ruh la phong sandal ruh. Wow, dang jrem hi ki kwah ki kjat te. Ha ngi shong aram noh shuwa shipor. Hangne, tangba ngi hap ban ïaid pat sa nangne. Ban poi, wat la ngi thait ngi jrem ruh. Tangba la jan. Sa tang khyndiat hadien ba ngi la dep ban ïashon dur. Te ngin sa ïaleit sa hangthie ha ka khlaw Lyngdoh Nonglait. Wow, peit seh jingithiang ban peit. Na kliar jong une u lum. Oh, na kliar jong une u Giant Rock. Wow. Ngi la pyrshang ban sei ïa ki kamera ban ïashon dur. Peit seh katne ka jingithiang. Wow. Ban sei ïa ki kamera, ki mobile phone, da kumta ban ïashon dur, ban ïaring video, ban pynsah nam ïa lade. Bad ban post, ban share sha ki paralok ba ma ki ruh ha kawei ka por kin ïoh ban ïawan lang, ban ïapoi lang sha kane ka jaka. Ym ban seng hap ban mih noh nangne. Sa tang khyndiat por ngin sa leit sa shathie sharum kaba don ka khlaw Lyngdoh Nonglait. Ym pat hun ban shon dur. Ngi dang pyrshang hi ban shon dur. Don kiba la lut noh ki battery ki jong ki na ki mobile phone ki jong ki, na ka daw ka long ba la shu shon dur shon dur, ring video shi ring video, la full ki mobile. Da wan biang hangne, ngam la dei ban pynthli shuwa ïa ki mobile. Te khnang ba ngin ïoh ban shon dur ha ka rukom kaba dei. Ïa pyrshang ban ïa khynring iwei iwei pat. Ban lait ban kiew hajrong. Nga pyrshang ban shon dur ïa lade. Te mynta ngi la ïa poi, ngi la ïa hiar nangto, ngi la ïa rung shane shapoh ka khlaw Lyngdoh Nonglait. Hap ban dih um namar ba la thait palat. La ïa rung shane shapoh jong kane ka khlaw Lyngdoh Nonglait. Te lehse ha kawei ka por ngin sa ïoh ban ïa rung lut hangne, te mynta ngin shu ïa ïaid kumto namar ba ka por ruh ka la jan miet artat, la noh sngi. Te la sngewsynei ïa ki bapli, ki riew tymmen kiba ïa poi shane. La thait palat, ym don bor shuh, tang ba bteng biang ka jingïaid lynti. Kat haduh ban da poi ban pyndep ïa kane ka jingïaid lynti. Ki ong ba ka don kawei ka jingphylla hangne ban ïohi ïa ki mati kiba ki longshuwa ki jong ngi ki leh. Mynta ngi la poi hangta jong une uwei u dieng bah kiba naduh myndai mynthai kiba ki longkñi ki jong ngi ki ju pynlong ïa kane ka jingkñia hapoh jong une, hatra jong une u dieng. Te ine i nongbatai i la ïathuh katto katne ba hangne ki buh ïa uto u khra ba ki kñia, ki leh niam ha ka por mynhyndai, ha ka por mynshuwa. Tang ba ïa uto u khra ym don shuh mynta. Bad kumta la rah noh da mano re mano. Te ka jingtip ba bniah phin sa leit wan seh paralok. Mynta ka don la ka jong ka khana ha trai jong une u dieng, ka don la ka jong ka khana. Ine i nongbatai i la batai bha jai. Te sa ïa wan mo, phin sa ïoh ïa ka jingbatai, ïa ka jingjia jong ki longshuwa hangne. Tang ba ka por ka la miet, te ngim banse ba ngi hap ban mih noh na kane ka jaka. Ngi hap ban leit phai noh sha la ki jong ki ïing ki sem. Sa wan khnang mo paralok. Sa wan hapoh jong kane ka jaka. Kin don ki briew ki ban ïalam ïa phi, ki ban ïarap ban batai na ka bynta jong phi. Sa leit ïakynduh ïa ki nongpynïaid jong ka kur Lyngdoh Nonglait. Te mynta ngi la thait, ngi la jrem, ngi la mih noh na katei ka khlaw, ngi la shong thait shipor hangne hashwa ba ngin sa leit phai noh sha la ki jong ki ïing ki sem. Namar ba la thait, ba la jrem. Ngi la ïathuh khana, ngi la ïapur khana shaphang ka jingphylla kiba ngi ïakynduh bad shaphang ka jingmaïan jong ki longkñi ki jong ngi. Ka sngi ka la noh. Mynta ngin ïa khublei iwei ïa iwei pat, bad ngin hap ban ïa leit phai noh tad haduh ba ngin ïa kynduh biang. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel ka jong nga na ka por sha ka por. Kito kiba dang long thymmai, sngewbha ban ïa subscribe, ban ïa join, ban follow, ban ïa join ha kane ka channel ka jong nga. Ban ïa share ruh sha ki paralok. Mynta ngi la leit phai, ngi la ïa dep ban shon dur. Te kine ki dei ki dur kiba ngi la shon ha kylleng ki jaka kat kaba ngi don ei ka por. ban pynsah jingkynmaw ïa ngi kum ki samla kur Lyngdoh Nonglait kiba la poi sha kane ka jaka. Tad haduh ba ngin ïa shem biang. Khublei ïa phi ki paralok baroh, ki para kur, samla kur, kumjuh ruh ki paralok kiba ju peit ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Kane ka dei ka bynta kaba nga buh kum ka jingkynmaw, sah jingkynmaw ha ka por kaba nga ïoh ban ïaleit trekking lang bad kine ki para kur ki jong ngi. Khublei shibun na ka bynta jong phi iwei pa iwei baroh. U Blei un ïa don ryngkat na ka bynta jong phi. Tad haduh ban ïa shem biang. Khublei shibun.